Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ka kinhon jong ki pulit Assam ka balayo ya ka jingtep ka babnia abha na kitanat sentiat kala penlong ya ka jingap ketem ha jorabat ha ka khat khandai trek ubnai nailar arajar arpuai ha ka ni ka jingap ketem ki pulit kilayo abat ya ka wei ka trok ka badan new registration number MN049866 ka bawan na Manipur ban lech Guwahati bara ka jing talasi ki pulit kilayo kurup ya udrok ubashongdor hadu kombasan klor AA Hagani ka jingjia ki pulit kila kemno yo nongnya bad yo nongbot jong ka ni ka trok bala pengat ru yaki haki kindon jong ka ai Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act khat khandai spa prapusan Ini apa?